Hai perlok ngapin seo bai phi shakan ka channel jonga tada philong ki pa thamai ka ka channel sima subscribe but press the notification bell khanang ma phin yo ki update video ha ka film Passion of Christ don bun ki jingjia ha ka film ha ka por ba ki dang shoot la ne aki ka film namar ki long ki kam phla ba bule ulale ha ki actor but director jong ka film Passion of Christ ki egi kam ki ba phla ba oble ulale akene hakapor ba kidang shoot ya ka film ka Passion of Christ tang ine page ka video. I shot me on my body. I saw the back side, not here. Jim Caviezel ulong aktor uba ak ka jaka jong ujisu hakane ka Passion of Christ namar kane ka jing ak jong o ka long ka ba phla hadu kata namar ka jing sitam bat ka jing mensau jong ha ka por ba ukelon ha ka por badang sa nar phna yo na kata ka daw ka leli ro ka sempat yong ne namar ki kam phla jong uble ka jing chia ya Mel Gibson de director jong ka film ka Passion of Christ ka jing chia o ka long ka ba phla ba namar u encourage but I men sim yo actor ban ak ka film wat lada ka film ka long ka ba ba ban ak Henry ki don ka ta ka jing kermen namar ka don ka ta ka jing bat ya jan bat uble wat lada sem sitam hadu ka no ro u actor u manjol ban ak ka film kalong ka ba phla ba ka por ba nu actor udang ra ya kane ring phna ha ka por kulon u yo mat ya kita ki jing ki bat u yo ya kata ka experience bat kalong ka ba hatu kata namar ba ka don ka jing mong bat sitom ha ka met jong u namar ba u kulon ha kata ka por ka ba kitang shot ya kane ka film